Kublai vi baro ki viewers bat khantam me ye ki parlok rawan hagani ka video nepe biang khandet akbe dei ban ka jing ko khwai do kha jing shangala de ban pun mi and ke ne ke dei tang ka jing pan kan mau she pi baro ki parlok rawan namar ka ne ke jing ko khwai do kha ke dei ke jing ko khwai ka ba ampat da ju kham jia khoi mo namar ka buy ticket kan dei ka bat pam handai ka pisa ane ka price bat kan dei ka pa he ba tikani ke jing ko khwai do khang kan dei ha maurang kene parlada bidang dei ki batmai ha video ba channel ki chunga soba ko ki parlok rowan ki viewers bro khoi wanam klet bani share like ban subscribe na ko banta ki we pa dei ki jing pun bana ha ba dei ban ki kho like kam ba kani ke jing ko khwai do kha kubla panyai di ba di moklo ba i ba es so tun harang kat bat ki parlok ke jaka kan dei ha po maurang keneng pung chung iba wan pli lang war kata kabade halawang mo di hangni inpun khwai habaro santali ki pung mo di don santali ki pung ten pun khwai habaro santali hi bad kador jungga tiket sama kador jungga tiket kan de tang praspa shiruyang wei khwai bad katarik ke bapani le khai ya gani ke jing khwai do kha kan de arpun ru tarik banai ba phra araja arpun ru kata asyam tayo si balang mo kan de si balang bat kapor sedang khwai kan de khnai steng men step hadu so steng jan mit bat nagam ta ki price sinok panyai kilapun kre komne nagam ta ubayo ban kong de shipola uba ar lailang uba lai shilak uba sau shilak uba san shilak uba du shilak uba nyu shilak uba pra lai pho ajak uba khnai shipo bat uba shipo ru nang yo shipo ajak bat ki kendon hakbaya de bat ki rawon lane bat ki je ko khwai kelong bai kunju kumba lale hakui pade ki jinga ko khwai but kandon ru ka consolation prize nagamata ki parlok rawon iwei hadu apho mo hadu aphungun kata marsan hajar tangka wei parlok rawon lada pio ha ka consolation prize but ka bas ngotanat e hangni kalong nagabanta ki paitba paitlang ki ba umsyam lashimanta hajing kop khwai ndrei lada phikwa banthit yala ka jongka no sit mo kata ka bdika lakitro ti kandika lakitro ka ba hit tam mantau snap ka ba padju jia no noru bat ka pisaru ka ba he nalor kata kin airu deki kali ki ba remdor adu kata kata bat buntli tesna ba mo nagamta kala kidro ka dei kino punai kilapan kre komne nagamta ka first prize kin ai lightly ki bolero brand new mo ki bolero ki ba shong briu mde ki pick up lani kino kino mo lane lightly ki brand new Brisa ban lada pimtre ikiteru phila ban shimru hadu santalli ki brand new Celerio te ladam tre yakite santaliru phila ban jet daga pisa ka bakwat hadu lai pho lak tangka kata kade yaw banukong hakala kidro ban nagamta ba ar unyo ya ka brand new Bolero baladam tre yakite ka brand new Bolero top model nyo da ka brand new Celerio artali lane da ka alto keten top model artali mo kata kade ka choice lane ki jing IGT yapi baladam tre dagite ki kaliru phila banshim da bisa ka bakot adu shipholak tangka ubalai da ka brand new alto keten standard lane ki bisa lailang basau da ka scooty lane bisa shilak basan da ka brand new scooty lane bisa shilak banriuru da ka scooty lane ka bisa shilak banyeuru da ka scooty lane bisa shilak bapraru da ka brand new scooty lane psa shilak bakhandairu daka brand new scooty lane ke psa shilak bat hadu ba shipho nang yo daka brand new scooty baladam te unyo daka pisa shilak tangka bat kador jong tiket ha ke jingyale kai la kidro kan le live spa ka we bat sun spa atli ki tiket te snobha banakan mau ko ki paralo lada phikwa bani shimbata kan ni ki galan ka kabu yaki nong yo bat yaki nong job namar kin sa Arius pa bat kin sadap sabiang bat kin sabiang ka kamai gaji lada ki yo ya kate ke pisa lani ya kite ki kali ki balapan kre na kumta kinong job kublei shibo